Tiang ni kapor nga kwa ban ai kublai sa si sen pat ye pi ki pai ba nong song jong ka paryong ma tha rashan constituency ba pi ai nga ka jing job nga ka jing ye ki MDC Shakhasil Autonomous District Council o nga ai kublai ru ye ka party ka bala ibet yang aman penyang ka mukotong hakan ni ka election but lemba ka jing rap ju ki nengalam ki jongi kami ba aden Dr. Kisingkan, Dr. LP Srani, Dr. Baskam, bat kiwi dia kena ngalam jaga parti, ni nak ban yo ya kejing job bat ban orlong ya kejing angnut ki pat ba ki blakwa ban wan nak no ya kejing sencar ka bakhut ka basuba. Kata di sebentar ka ban ai kublai ko den sibun ba ki parlok ki parajor ki nongkersan ki ngalam ki bangakwa ban ai kublai te ngan simini bor balengkon aplen ka jing bunkam ini pun kam hieng asam ini pun khu ya ki yeng ini lum milang ya kitar mereka juga por ya pun khu ya kasno ka thau na mereka jingwan ya ki ba menen kasngi tinga sim i por balengkot nga pan map na phi bangam na ban sim ya ki phone call ki jong phi ki ba telefon na do menen kasngi ka ba phi kwa ban ai khuble ya nga ban ket bok ket yang te ban ai ki jing kerku ki jing kerdo ngam sim la ban sim ya ka phone na mereka jing bon ya ki ba ngam kwa ban Pentut ni kipan ba akapor baki awan hieng baki akublai nakadaw ya kafun ngal subu no kumto ki bahieng ki basam te mentapat kita bon ki bang phone ngidang ya bon kam ki don ki rirang ba ki non teme ki bidang wan man ai kublai te wasawe ngam na ma sim ka phone ki jongki bat ngini ya penbe ru ki bon ki kam hieng asam bat kam juru wasna thau khantam ga jing pen khoj te wasawe ngam na ma sim ka phone ki jongki hendai ngasim ya baro ki jing ai kublai ki jongfi la kalong di text message di WhatsApp la kalong ki ai number ki messenger dan ki bala phone ru ki ba dayo por nga sim dan ki pat ki ba ngam yo por man sim te wasau wat nam sim banga na sngo sarong banga la job kum MDC kam dan kono ko jing tumu hanga ka bakom katat ten dai ga sulong banga bun kam ka ban pendap syai ki kam hinga sam na mar kidang bon ki parlok ki no ka sanjanga ki dang nyarap hayeng te wat nam sau wat sai si pan ngabyang kam dai kan ko jing sngo so sarong man kius kong no ten dai song tang te benta ba ngam la man sim ya ko phone te na mata ka daw sa sit pat lamba jo kan ga video na karpat ban nga penpau ko jiskongu ya kata ka jing long concern ka jong fi ya ka jing kemen lang ka jong fi bat nga ka ni ka jingjit ka nget ba ka ri ka jingjit ka jong blai bangan syakri ya ka ri ba ka jat bin ri lamba ka ni ka kam ka dan po ka Khasil Autonomous District Council Tiki babon kile kali nano thau isi nano form ya kata isi mano banong EMCM sim ya kane ka jing pentip na kalang jonga ka mudkhot usa je thamai maka ni baro ka sapen bet na kalang jonga party leadership na ka central step committee ka sesong ya kane se ya kane ki asngina singi ki bawan baro ngin syana bet ka party ka ba ngina syana na du ka bangi sa je banong kam ki kartong hadu mengiya ya kalang ti ban kin campaign du ngin syana bet ka party tindak kam tagi ba jong kam Pariong motor shan pan ai ke blai fi na se ki dan kisngi ke bang se kendo pisu dan por pisu lai por pisu yo por pina banwan ke yeng ke jugi mata kisngi dan yeng kam sibet jan miet de la chali singem tep le se ka parti ka salam lang yangi baro ke nang MDC ke bathamai tinga su sim tang ni ka simi por balengkot man pau kata ke baro ke ba fi la pau ke jing ke kemen lang Kajing kemelang kajong fi ka ai mese mengan ka menta bangen sekri khamba su ikipai ba lembaga ni kan lengkor lembaga ni kecingkit ke ba penkit anga ka sekri ubarit ajong fi te sai sin pan wasu nganam la masem ka phone ni ko man pendap se ki kam kejam maswa bangen ya sakhmat akal di ya ka jongi nagam ta ni kam sekri pa ba pila ban pha ki message la ban pha ki WhatsApp apa ki messenger ngi sa reply fi nirayo kapor te sim ya kan ki ai khule ki jonga Bagalang kejing priang ya kejing kerku kedo ya kejing ai kublai bak kejing ket bak ket ulang kejing fi